Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Hagi Khubor kimat-kimat ya paham taj Khubor na Kylleng ki bentah jong ka Jylla. Kendiat sengi hadian baka sorka Jylla kala penjelan biang ya ka samoi terekam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala bi shibun ka jingkin tho khamtam na ka seng Voice of the People Party ha ka ba kilkan tho babarok ki MDC ki dei ki balakut ka expiry date. Halo kaniu Chief Executive Member ke Council ubak penyat sing CM. Uloong badang kamla ke MDC ke balakut ke expiry date. Ban yau MLA new MDC ubam skut hu ya ke ikhtiar lejong. Da ka resign no shiteng samoy na ka kam. Bad kani kalawan ra ya ke jingdo nong ka bakraw ya ke District Council. Ka Menteri Sarkar ka bapet ya katnak ka koit kekhia ka Dr. Mezel Amrilingdo haringkat ke jing sendan lang jong Ram Kumar Secretary Health and Family Welfare Department kira le chari Japan ha suru maki onsen hospital banya kendu ya laingot kinas ki ba kani ke Jylla kila pha balik tre Japan kinas nak ni Jylla ki beran Japan ki kenthum ya ka samla shisha la pentingan lartang ka londa bi sangma berkesamla banya kor mukim Keyboard penyat jong ke hospital ki badan ha Japan kinsa wan chanong ba Shillong ban penrum kam shu ikinas lani kisam la puli ki banak di Jylla. Menteri Rambak ke Jylla Konrad Kongkal Sangma ula penkiu ya ka lama India ka bahet tam ha North East ya ka bala penyeng ha Pelau jong ka office PWD ka badan ha Baring. Hakini ke juk sengiu Menteri Rambak ula pelat pat baru ya ka master plan baka sarkar kala penkre na ka benta ban penkeladur ya ka Baring ha ka baka sarkar kan penlut kumba arpusan kelur tingka. Ka sarkar Meghalaya ka bala penkre ban pelong ya ka tamasa cherry blossom bat ha ka sin ka bamenta kala temu ban wanra dagi kenhun rwa ki bapau nam na bari. Ka sarkar Meghalaya kala shim ya ka digarai ha ka jingalang jong ka Eastern States Union Territories Tourism Ministers Conference. Kabalalong ha nong ba Shillong ha ka artrik Nailur asa apusau. Balai shim mentalang da menteri katanak jengok kai Pyrthei ka sarkar India u Gajendra Singh Shekhawat. Rengkat ka jingadan lang jong menteri katanak jengok kai Pyrthei ka sarkar Meghalaya u ba polling do. Berki ofisar na katanak jengok kai Pyrthei. Ha ka jingan keren bikila pasai Khubor uba pol ulai thu baka sarkar Meghalaya kalai trelang berka TL Tokyo nari Japan banwanra yiki jingpen berngya yiki patba ha ka tamasa cherry blossom nalor ka bawanra ikinorwa ki bapau khmat ka Bollywood ka Kanika Kapoor berka Justin Royal ka kenhun rwai queen na Russia berka Kon SK na ka Slovakia nalor kini kenhun K-pop kansa pelengo ya kini ka tamasa. Kawai kalong kami ka balatip kerteng kum ka kong Rilinda Senbei ka ba arpusal snem kerta ka ba syong ka basa ha ka shnong nondeng new nong ston kala klat no hadin ba kala sya rong ha ka umsaw kat ba kadang leit satjan ha ka wa porjalem ka ba hap hapo upur usam jong ka shnong ma ka wa West Khasi Hills District. Kahinyau Drab Acing National Movement ringkat ka jingan trelang berkarani core circle ha ka artrik Nailur asa apusau. Kila penkut no ia ka jing a jing sumar khamat yikipat ba ni ka free eye medical check up kabalalong ha ka shnong nong halam Southwest Khasi Hills District. Ya kini ka free medical eye check up kala sedang nadu benai yayong arasa apusau but ha kini kinriu benai ka seng kala yo ban pendam hadu kumba shispa lai perlu teliki shnong ban ajing sumar khamat yikipat ba jong ka mau kerwat barani kor blong. Ulat ke Jylla Meghalaya CH Vijaya Shankar haka arterik Nailur asa apusau lapun kuburam ya ka kunhun ya lekai under 15 jong ka Nongjeri Presbyterian Secondary School kapala jom ya ka nam la adu dangshen haka lumpung ya lekai subruto kap arasa apusau haka kedan under 15 boys kapala long ha ASC Center Bengaluru. Haka jingalang ka balong Haraj Bhavan Shillong la sakilang da Menteri Rambak ke Jylla u Konrad Kisangma u Menteri Transport and Youth Affairs u ba Shakler Wajri u MLA ka Mauhati Constituency u ba Charles Marangar berki ofisar ka sarkar Jylla. Mendapatnya Pash Khubor na Kylleng ki bentah jong kari. Kumba arpusau kenta ki Dr. Kena kila pelong jingki da ka ba syong kelan mengor namar ka jingkhanglat ki pulit bakintur Syakul kata Police Headquarter ka badan Halal Bazar Bandawa bo Commissioner u Vinit Kumar Goyal udah resign no. Rekam hadian ki pulit kila penjem knap no bat kila ailat yaki banyak chakmat bat ban syakru yai arpu armut ki doktor bakin rung syapo banyak keren bat ban ai da ka jingtho Syau Goyal Bandawa ba udah resign no. Menteri Rambak ke Jylla Assam Himanta Biswa Sarma Loong ba unum ailat setia ha ka seng BJP ban yalam tang nak juk kalong ying long sem bat ya kini Loong ba wat hadin arspa snem ru kanam ja setia
Uhimantau la keren yakni ha kasngi ba ka BJP ha Assam ka pendung dekat iki beriau ki ba dan hapok kaseng BJP. Uhimantau la kentui ki dekat ka BJP ba ki de ban treshitam bat ban long ki ba yaisha namar ba shisien kasngi ki salong ki nong yalam. Ula ainuk saru bau Amit Shah udang sedang shua kum nong yalam hashnong nang tapat usakiu kedan terter. Kumba saulak ngut ki kena kentei ki basyong ha kelas 9 ha Rajasthan ki yo ada ka bicycle bat ya ka dilapin bena ada ka sarkar BJP ka basin syar ha ka Jylla. Kayeng dor bar thaw an jong ka West Bengal kala menjur ban manra no ya ka an ka ban syupen ya bet ya ki nu ki brio ki basyak rai penrem ha ka kambat bor. Ya ka ka bil ba kayeng dor bar kala menjur latip kum ka Aparajita Women and Child West Bengal Criminal Laws Amendment Bill. Habakren hayang darbar halok ni kabil ka Menteri Rangba ka West Bengal ka Mamta Banerjee kalong ba kalong ka jingle ran ka bakraw hakari namar ba Menteri Rangba dokari umla wanra kum kani ka an kum bawanra ka West Bengal. Menteri Rangba ka Jylla Manipur Biren Singh ula penramjur ya ka jing Pyrthei bom ki no ki bawan hert mai ki riupat ba badik sipai badik pulen ulong ruba kani ka kam no ulong ru ba ka kam jingi khawput bat ka bamla ban pediang hak emlang salang. Ubrin Singh lakran ya kini di hadir ke jingher thma jong ki lena okuki haki artli kishna. Menteri Sarkar ka Punjab ubapet ya karep karyang Gurmeet Singh ulale ya kendu ya kinong rap ki brang pelong jing ki par ha ka jing kendu bat ki ulong pa ka kamram ka ba khmat ba ka Sarkar Punjab ka bu ka dei bentre na ka benta kinong rap bar ulong ru bon ra ya ki mat jing dawa jong ki sha Menteri Rangba Bhagwan man. Mentapatnya Paj Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. She's part of Knagut Gikoidi Kilayap, but son of Knagut Glamansau, Haka Jingtumu Gikoidi, but Petgran, na Makala Central Prison, Kabadan Ha Nongba Democratic Republic of Congo. Arpusangut Kibalayap, Kide Kibashasiat Hakipulit, but Kiwaypan, Kide Kibayam, Naka Jingalumbuk Paramaki. Yakibalansau Pinkit Not Show Hospital, but Shah Sumar. Kanika Jingpersang Pet Gikoidi, Kade Hadin, Baka Sarkar, Klapin Benam, and Pelat No Yakishi Hajar, Arspa Propsangut Gikoidi, Namarka Jingkamya Palat Kapato. Arspa kenai pelangut kibri kilayap bat sanspan rup sangut glamen saw ha ka jingslei Pakistan ha kini ki albanai ki baladam kini ka long kum ka jingken jong National Disaster Management Authority ha ka jingslei ha kini ki albanai kladan hadu kharkhandai hajar sanspa nyop artli ki yeng ki bar julor lai kunai tli ki jingking ki baladukut bat shi hajar nyop tli ki marat ki bar sharong bat jarngai hadu muntang Kahamas kalamaham ya ke Israel balada kampa sange ikishipai jongka ban kendra kan penyap lut ya barok kinong Israel ki bakala rakbor. Kahamas kelakren syai balada ki brio ki basyak rakbor ki syak penyap ke Israel kadi bershim ya ke jinggit klin. Kahamas kelakren ya kini di hadian bakalalap yang rutli ki mat yap hagasa. Ka Tunisia kalapen benai ki kertong ki ban yakun election president ha kate kari kaban long ha kan rutrik urisau. Kidon langut ki kertong ki banyak kun hak election kentup yo presiden meminta. Kajingalap election kan sedang naduk ka khatsal turik Nailur haduk ka sal turik risau. Bat ya ka result pat an penbena hak kedai turik unaiwe. Presiden jangka Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ula ong ba ka Sri Lanka kan pendan kam ya ka National Wealth Fund bat kan pendan kam ya ki jingdan jing em ka sarkar kumbale ka Norway ka Qatar bat ka Singapore. Hak ba ya ka jingyo nong ya ki kam bala trade ka pisa sarkar an pelut cheki pat ba. Lapan kan mau ikipor ba ushimti kum presiden hakapor ba ka Sri Lanka kadon hapreng jing jinjak ba presiden berem ula petgrat no na rila jong ba ula ong ru ba ka Sri Lanka hakatukapor kalajan kala longkum ka Bangladesh. Dikito kilong Khubor hakimat mentasi. Kublai.